Kumba ngi ju tip, ka surok ka dei ka budlum ïa ka ïoh ka kot. Kata ka dei ka jingshisha. Namar ha kano kano ka jaka kaba biang ki surok, ka long shisha ka lad kaba biang na ka bynta ka ïoh ka kot. Namar kiei kiei ki jingdonkam ki long kiba biang bad kiba ïaid beit ïaid ryntih ha kaba ïadei ban pynpoi ïa kiei kiei kiba hap ban ïaid lyngba ka surok. Hynrei kumba ngi la ju tip, ha kine ki dong bad ki thaiñ jong ka Mawhati constituency, mynshuwa kumba 12 snem kynthih ngi la ïoh mad ïa ka surok kali kaba long kum ka surok kulai. Ki kali ki hap ban ïaid jubor ha ka surok kaba long ban ïaid tang ki kali kulai. Hynrei mynta sa shisien pat ngi la ïoh mad biang ïa ka suk ka saiñ haba ngi ïaid ha surok. Ka surok ka la plieh hi jlaiñ bad ka la ïong hi ngaiñ. Hynrei kaei pat kaba nga kwah ban ong mynta, ngi don shibun kiei kiei ba ngin ïakren bad ngi ngeit lyngba jong kane ka video kan poi ruh sha tyndong shkor jong kiba dei peit dei khmih ha ki mar rep. Namar ka mar rep ïa ka jingïoh mad mynta u snem ka long ka jingduhnong kaba la palat haduh katta katta. Hooid, ha ka liang ka dor jong u sying khyndiat ka kham biang, hynrei kam shym la biang pura, namar ka dor jong u sying ruh ka hiar bad ka kiew. Ngim lah sngewthuh ïa ka dor na kaei ka daw, bad ka don ruh sa ka jingot kilo ïa ki mar rep. Phin ïohi ba kane ka surok mynta ka la phyrnai hi khriak. Bad ka la don ruh ki bynta jong ki shnong kiba ka surok ha kiba kham long shnong ki la heh bad ki la ïar bha. Te kumta ka la pynsuk shibun ïa ki nongleit nongwan, khamtam ha ki jaka ïew, ban lait na ki jingblok, ban lait na ki jingdheng kali. Te paralok, mynta da lade hi nga wan ban peit ha ki jaka trei, ha ki lyngkha ki risai, khnang ban tip haduh katno ka jingeh jong ki nongrep. Te mynta nga la poi ha kane ka jaka ha kaba ha kine ki thaiñ ki bun bha ki nongrep synsar. Bad nga kwah ban wan peit hi da la ki jong ki khmat, khnang ba ngan tip ïa ki jingshisha haduh katno ba ki nongrep ki mad ïa ki jingeh. Ki nongrep, ynda la poi ka por ban rep, wat la ka dor jong u synsar mynta u snem ka long kaba la hiar dor shaba palat haduh ba kim lah shuh ban pynmih ïa ki bai rep jong ki. Phin ïohi ba kine ki lyngkha ki la don ïa ka jingthombor jong uwei u kymbat uba ki khot u bat thombor. Ka long kaba eh shisha ban pynkhuid ïa u synsar, namar phin ïohi ïa ka jingrben jong ka khlaw. Bad dei na kane ka daw ba ki nongrep synsar ki shem jingeh bha, namar ka jinghiar dor palat jong u synsar ha une u snem uba la dep. Haba ngi ïaid sha ki lum ki wah, ngi ïohi ïa ki khlaw ba ki jyrngam, ba ki la tap ïa ki synsar. Namar ki nongrep kim shym la beh shuh ban da pynkhuid thikna ïa u synsar, namar kim sngew mih ïa kata ka jinglut haba ki pynkhuid bad u synsar. Hynrei don ruh ki jaka kiba la pynkhuid jubor, namar lada kim rep bad lada kim pynkhuid, ki sngew ba ngi la leh beiñ ïa ki mar rep ki jong ngi. Dei na kata ka daw ki nongrep wat la ki mih lane kim mih shuh ïa ka bai rep ka jong ki, hynrei kim banse pat ban hap ban pynkhuid ïa u synsar. U synsar u long u jingthung uba ai ka jingim ïa ki paidbah. Phin ïohi ïa ka jingmih shuluit jong u synsar napoh khyndew ka long kaba itynnad bad kaba i don jingkyrmen. Hynrei haba ngi phai pat sha ka dor jong u synsar ka long kaba sngewsih. Nalor ka jingshem shitom ban pynkhuid u synsar, namar lada ym pynkhuid ruh ym long, lada pynkhuid ruh ym long, ba jubor ka jinghiar dor. Nalor ka jinghiar dor, don ruh sa ka jingshah ot kilo. Kane ka dei kaei kaei kaba pynsngewsih ïa ki nongrep bad ban pynduh jingkren ruh ha ka shi bynta. Phin peit ha ki nongkyndong, wat ki riew kynthei ruh kim banse ban trei ïa kane ka kam, wat la ka long ka kam kaba khia. Namar ban ap tang na u rangbah briew ban pynkhuid lane ban trei ïa kane ka kam ka la shem shitom eh. Namar lada phi wad ïa ki nongbylla da ki rangbah, kan lut shibun ka bainong. Te kumta wat ki kynthei ruh kim banse ban trei, khnang ba kin nang lah shuh shuh ban pyndep kloi ban lait ka jinglut kaba kham bun. Phin ïohi ruh ha kane ka jaka, ha kawei na ka jaka ba ki kynthei ki la ïakhun ban ñiom ïa ka khlaw ka btap ban pynkhuid ïa u synsar, wat la u rit dor haduh katno katno. Balei ka sorkar kam shym la phai khmat sha ki nongrep, bad kam shym la peit ïa ka dor ka mur, bad kam shym la tuklar ei ei ruh halor ka jingot kilo? Ban jin lada ka sorkar kan peit bad kan shim khia ïa ka jingeh jong u paidbah tang ha ka dor lane tang ha ka jingot kilo, kata ka la biang. Kam pher wat la ki mar rep ki long kiba sniew lane kiba bha. Hynrei ki nongrep lada ka biang ka dor, ki lah hi ban leh bad ban pynbha ïa ki mar rep jong ki ha ka rukom kaba biang. Lada ka sorkar kam peit bad kam khmih, isynei ïa ki bapli ki nongrep. Phin ïohi ïa ki jingthung ba ki stem murmur i kumba ki la kem ïap noh. Hynrei da ei pat kin pynbha ïa ki? Wat lada ki pynbha, kan shem shitom haduh katta katta. Wat la ngi rep ïa u kba, hynrei ka shem shitom pat ba ngin pynbha. Namar ka jingtat dor jong kiwei kiwei ki mar rep kiba long kum ki jingkyrshan ba radbah na ka bynta ba ngin pynbha ïa kiwei ruh ki jait jingthung.